Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng Khasi Students Union kalapan remjor bat kan tho halor kajing Kensting ke Sarkar Jala halor kajing bamla bantuklar ya kajing jong ginong trei ka GVK EMRI ha Meghalaya kibala IT met bat mensem ban Syakri yo pajba ka KSU sengkemi ha ka arpoi trek matau naitung arajar kat khandai kalalaj ban ai kajing kersan ke Bapura halor kajeki ginong trei jong ka GVK EMRI Meghalaya halor kimat jingdawa jongki nagi bor penya bat nak Sarkar Jala nak benta kajing bet jingbyang jongki hi habaya kren bat ka Batisi TV Presiden ke KSU Central Body usamna lambok star marngar ulong baka sang KSU kasngoto bat kayoi ya ka jingtre sitom jongki nong trai ka GVK EMRI Meghalaya ban ai ka jingerap ya upajba ha ka bedai bat kapang ka sitom ha ki jing mansau ki jingja accident bat kiwe nalor kane ulong ro bakini ki nong trai ki dan ben hasurok bat hamadan ban ai jingerap ya ki tu ki berankam ya ka jingerap ka bakarke bat ki ai ru ya ka jing Syakri ki babhatam yu upajba ka jalla barok away ha ki ni ki snam balalan kajing ya suku imut ni ya lang kami hi wa minang la ban job ikan kajing yele kajing ni ikan kajing dawa kajing ni nak minta ka hok tikila don ki staff jongiru ki bala pang tikila bal le sim dawai ki menne na sa civil te ki civil bade ki la apply ki dengan sampai bade ka condition jong ki sibit menmian lada ki long critical in haban le admit ki support ni krim te namar ba sakaweru hangni kalai tu kamdon te ka umru kamdon na do menin te ka toilet ro kamdalong bha namar ban long kamdon te ngis ngongu tan ka wai ba kini ki KSU Central Body kila koloi ba poi ka nang ta yangi ban erap yangi te ngis ngongu yaki te yakini ki bapang badeng in sapi iki sibet janmet namar ba ka civil kala apply iki ka klembat lada ki long critical lada ki jor ki system jor tengin admit iki hapok ka ni krem hospital midap ta kajing snow kia ya kajing mi jungki sakmat ban pelong ni ji ki along jing dawa ki ni soto HPI ya ka jing Syakri ke Bahatam ya ki babun ki jing ya kenduk hati jing je ba fair ka pang system akam yap kam em andai ka student ka jing sosi balai ki seng ni wan ban yu kejat entak sing ni kalong ba nimsem loi ba na liang jong sarkar ni ki bor hak badai pek in ka kam kin address ya ki ai ki jing dawa jong ki lada ki non tribal ki du tring license dang don ki baliti jingkhang hapo district council andai ya kita perlu perasna tiba ai Syakri ba Bahatam ya ki pari bakentup nang ni na ka bri nyutrap ga jungi bat kengthi na po rilum garo handai ngayu i penban la penting bala penma kai ga kerwo nga kwa penong sarkar galong penbek om penma nama rengi nginam la susngap la rengi step in ngi makaseng ngatharai kita bakuman bat kita ke persang penting persmit ai kensim ga jingit kli lada yak pemakran sisin lada kinong wei ba ya lat ya ka an jong badon po kabri ke jungi ta tring lesen nget bak kimran tring lesen penkan ya ka an ya kita dang letit jingkhang kan notam ya pi ba ai jing Syakri Bahatam ya emlang salang kamtam kapang custom jingjia prosi hindra ya pi ka penting pensimi nget ba sarkar kan adres mador gini kakam na kalian seng don rangkat berti adon long gunu bentaru ni long ba kloy ndak sinda ka pi ka jingjet ya nakmi inti bat ngit kam ba piskor ki ba kelut jom ki bor bahalor kin piskor nam ta ban penbek penbiang ya ki kenrum kenram ba kumapi ngit ba labun bun teli ki benai le ya sya sistem ya jing dawa jong ki pelong yi pi ngasarai ban mi ban sim je kum ni senjam kadai halor ki benta ki ba ka jingkuman ba ki bom sengap kita ki bor bahalor ti yang skam halor ka jong gunung rem teli wat nam ya pat ya pra ngit ba ka jing teli jong pi ke ai jing dawa jong pi chisen ka sngi kin sa orlong nam tang ka jing bet jong pi kham tam ya phinang la ban ai ka jing Syakri
ka batam langba kani ka selam ka ki ajik sakri hai bon ba ki penta ka jala hai borok wei khule subon pat match perang